Benta ka khat khandai tarik no pra araja ar phaulai u MDC ka than u badir u CM ka KHDC u ba penyat sing CM ulaya don benta bat ka shinong puryang ban pli ka dorbar hall ka laboratory na lor ka tamasa bam bat samsernot ka balong kumba usiat shimau santali kisim lashnaya ka dorbar hall ka ba sanlak tingka na ka skim Chief Minister Special Development Fund araja ar phaulai habakran ha ka jingelang uba penyat ula kularu ban ice cream ban shina basketball court nalor ka arphau lak tingka ban shnaya ka madan hakani ka shnong haka jingalang ka balapan yat usordar ka puryang uba lutip san mensong lasaki ki pat ba nong shong shnong sa sautali kita ki wait pat ki program ka we de ban yo ban play kani ka yeng darbar ku play ai ngaro bangawan ban rong hani shnong menang kendit bala yo kat kani ka yeng darbar bat ka chingmang jong sarkar bat ka yeng mi kop shu lamang tam kumbasan lak naka Chief Minister Special Development Fund naka snem arjar arpuar arpulai henry nga syupet nga cingtre malumala wa dangam de kontraktor wa dangam de misteri yin henry nga pet imal tak hamtre tam hino na kumna na soda te namar ta kada nga sukben ban ye e baka cingtre kalong kababyang bat kabahe adu kan nei madan football kabangiding shu diap ai shen naka scheme DMF fund arpulak ya ka yurim batla ya ka shnong ano ya ka shnong ya ka bakanay kamadan kadan hati po dong yurim but nakamta kanay ngila IT sodar but kumbangala bensutu la yo ka work order but shen he namar balachan atat khang office la siyom la shuban tre menta te petang ka ben mi snem thmai yo ban sedang tre ben pendiap lai kanay bagi barang bun hakikam namta ka shnong wat la ngim shim la poi sha ka thong kum emali henry nganam shong khat pat bentre nam ta ka jingbet jingbyang jong sia baro te ka school kadang dan shibun jing duna te nakaling chungi na so banong ba naman ta ka jing bentoi chuki khon ki kitay ki jong pei ki bali school han tai po school shnong bangyong ngin yo ban yarap nakaling ka district council ya ka basketball court nga try ngam tip ya nang nem le basketball chanai kena don kam ban play chingmut ban I man see mi ki kon ki jong pei bakin lekule wat ya ka kam rap na ka farming ka raging ray kiwe ki benta nama kalong ka badon kam hadu kata hata ka kam sarkar mla ban pendit penbiang lut ya baro ya ki sakat ba ya ki shispa ba ya ki ro shi hajar ba ya ki ro boyo kam sarkar haka shisnem haka celamai khalia enempalat ya ka arhajar mut ki samla henry unong paspat hakashisnyam khna samla po meklia don kumba nropo hajar chano kini kisan ku pra hajar kinle lada kamdon ka policy kamdon kimat rekam ki babiang na ka sarkar kumno ban pelai ben penai lentai yakini ki samla ki chumi so kemen hakachingilam jong uba konrad ke sangma lami bun ki project bun ki initiative kabngiong kita ki prime Institute, kabadi ka Skill Development Institute, kaban pelicing mut, ba nakaling ka district council, hakini ki santali ka district, ka East Khasi Hills, ka Riboy, ka West Khasi Hills, ka Southwest, bat ka East and West. Ngen pensuluri ki samla ki chungi, banyo ye ki skill development training ki baper, ki triat ki baper. Namar benta haka cela ka chungi, naga budget lene kamang tingka jong sarkar jela baro kawe lese la ban shu anu ksa arpo hajar crore hakashisnem lada kumno nyo pra hajar crore hakashisnem kalelut shaka infrastructure neki construction work kabot kibabun ki chingte ki paper ki scheme ki paper lada ngim don kita ki skill labor ngim don ki nongtre ki babyang hapon wan nongtre na shabar jela hapon wan nongtre na shabari kan kata ya kayo kakot kejungi kan penduk camingi namar takadaw ngaso banong baling ba kini skill development training ki paper ki triat paper nginla ban ai ki samla kejungi bakan long kecing mentoy ki ong mla ka sarkar ban ai kamlut ya baro ki samla ba pasa ka shishisnem ngide mapei na la ka chong ki jingem ka chong pei la ka chong ki long yeng ki long sem la ki chong shnong Bakin sutu ubleu la kerku ya pay hakano ka benta. Ubleu la aisap ya pay hakano ka benta. Bakin pentebet ya kata.